ka jing trai kam ka jiki bagi don kam ro ibri ke bisa tingi boleh pi lara ki dan kran hi ko ubriu baki bet ki ko lara ka jing de ke jiki bo boleh kam nong ka babet ka bagi ne trai kam i ya ka jang ka jiki kata ka experience ka pengalaman mo ni de shene la ya tin tek la dang ikle ngim ting ubri kam ubri mishu penbi nei la dang le ting shi sha ubri nei ngin penbi ikibri tengah ngai ba ka ba phi kli ma phi ki ba pe ek ne ke jing kan nong kin so tho bangi dot kam kan bantit kan banong ba ka pisah por election plan kam sei ki dong nam ki bishan se ki yeng nam tok pa ba ka pisah por election plan kam ra ka jing shan ni mo ka pisah por election kam pendap bam ni kan ni shu sha pen bi la do pa da so tho da to ngin num bi chu ana wat on pen bi ni ni de bisha ni de pension mo we bri usha le simo bo bri ai ko sa bodon ka sim nam ta ka ja bri bo so sha bodon ka ta ka chi ka so ka ja bri ini pe ka ji la ji bri ka dan ji ndo bri bodon ba ka ta sim bo bodon ka kon do ngele ban ya ka ta ka linti ban ha ka ji shukri ka bachana ya ka ja bri bri ta ka ta ka ba ngali ba de na ka ta ra ni srang ni ka revolution begini ko hi ban pensha ka so tho ka we ka no halo ka no bo no ri ngin ya ma ka ja bri ba ngin ni ban fail ba ke ke bangi keren ha ka por election kam de ben kut no tang la de new boat kan makam kwa bangin chile ya tri ba kanu persen claim pat ya be ibi no rem kam de tamani minister mi la biang atawa minister ba umur ka biang la ni sim no fi kam sharman ba he em ka ta hanga ka mon i ngang lawan manta si pai ba atroa la da job kini kini ka bang ang do pan le upai ba udi ban kan ba kan upai ba udi ban su thu bo je nga halo la ta kan rem pin ka shong biang upai ba no je upai ba no je tum be ba chu je klem de soto da pen song nongrim khlang ba phi pin soto ge la rangawan pha yang shi sans nem phin kli gen kiti ki nongrim ba ba pikran por election to itho bi ngi kiti kham I phin le na kum no ne ka ta ba phin la le ro pa ba lo ngam tang kan pelong ngi bagin kan ma we ge ngi kan ma pa la kini ki bala experience ki political leaders ni bala kim da sare athani pa ba khasi na ma ke pa ba khasi tang ka to ne la klem ka ban po election kunum kan ma we ro ya ka bangi kulare ki Ninchu ya mo lapi najron ini lah dak emotion baik mo ini ya kamlele kalau di kapori ni kita ba bangin nong emotional suka nin bono ya ka emotion shiro nin nong rational nin pensong ngure angut ikimat ki bang aju yang berusata na angut ikin nong rim na angut ben I ka sin sakara ko kapap persyang berle yu ba ho ngam nga step ngim la ban tang hapo san se mille no rilo do ngi bungile kan don si mo te motor kan no hiar kan kiu kan cakap kan hiar san mo step shadin kan kiu ar step shkan ta ade ke bang la ngi don ni kan no tenga ngi tang ngin hapan perkhat kum kiri orang ba kum ki sama orang ba ke bo pa ba community ngin persang ban pet mo kum ban pension ngrim jadi dah kapal pensiun nongrim baham deh pensiun nongrim tamban pentami pai ba mar pun ki issue bala pentami pai ba pi election kapal kata pai ba kapal kring pai ba andre kalong ni em kataru kan ngilang em pat kan bagin le mak tangin haban kulari ke ibni susu pengilaman le bat kapal long ru kapal ngide ban le nam tok pai ba